Kublai pi baro yang pilang subhai pi syakane ketuk kubor ke jongi mentaga janmiat syaban poi ki kubor berbenia inya pechwai kini kimat berkongsan. Mino unong ilam ke seng kongres ujoti Raditya Sindhya bat kelem no ke soka lam kemat da ukamal nat. Ben poi ki sipai sun ya san prangut kiriu niam ka di India na ke jaka bakhie ka coronavirus ha Iran. Undong-pang ubasya sumar negrims umday ubalayo ay kajingpang coronavirus. Maham kibor baday kmi yaki briyo bakin kiar na gabapan sa priyang ay gihubor lamler. Balarakhe ka huli hakajala bat hakeleng jong kari India. Kikubor kibabanya. Unong lam ka seng kongres ujuti Raditya Sindhya ulami no na kane ka kenhun seng sain perthai. Agaba kesoka by lam da ukamal nat kala kelem no Ahmadiyah Pradesh. Usendia ringkat ki MLA ki jukershan ya lembat ki nongket kam kilami no. Ki nong lam seng sain perthai ha ki benta jong ka Gwalior chambal kilami no na ka benta ban kershan ya usendia. Ulat jong kene ke jela u lalji tandon ulawan poi ha Bhopal ha kapo janmiet. Ki riu syampang kila ong bahalor kene ke benta on sapau syai ha kapo janmiet. Kasoka Kongres Madhya Pradesh kelai kendu jing'e hadian bakumba khat nyongut ki MLA kilami no. Kane kalawan hadian ba umintirang ba ukamal nat ulai kendu ya ke Presiden ke Seng Kongres ke Sonia Gandhi ban penpau syapang ke ai ke belajar hapo kane ke jela. Umintirang ba ulakot pelong ya ke jingelang na ke benta ke kenhun menteri ya ke po janmiet akaba aphongut kilami no. Na pedeng aprangut ki menteri aphongut kiladon hapo kane ke jingelang jong ke kenhun menteri. Ya ka benta ke beningkong jong ki san prangut ki riu niam jong kari India kebala kiba na Tehran Iran kilapoi ha kakat lingsun jong ke Indian Air Force Station ha Ghaziabad ne ke step. Ya kini baro lahap ban bisha bania ashwa dagi doktor bat ki riu syampang. Ya kini lawan kit da ke lingsun sipai jong ke C-17 Globe Master na Iran ke balalong ke Jaka ke bala syakta ha ke coronavirus. Menteri Ketnat Kambari u Dr. S. J. Shankar ula ai Kublai ya ke Indian Embassy ke Bahar Iran ke bala Shim Khia bat ke kenhun jong ki doktor ha ke tay ke Jaka bat ru ya ke Indian Air Force ki bala Trailang bat ki bo badai kmi jong ke Iran. Kasorka jela kala pensyai ba 4 don ki bayo ai kajingpang coronavirus ha jela bat kala maham jur persya ki bri ki bashim kabu ban pensapriang kulmar ya ki khubor ki balamlian ke benta ban penting bat pen kulmar jingbot ki pat ba kane ki khubor bomdei kala sapriang lemba ke WhatsApp syapang unongpang bomla ban ring bat penhia mensiam ha ka ba ulayo ai kajingpang coronavirus ki doktor ki layatu baya uni unongpang la sumah negrim sa ka ba menta ulamang yo bor halo kene ka jing pensapriang ia kene khubor lamler u menteri ketna ka koi ka khia uba el hek ringkat bar ki doktor kila pensyai kila patai khubor aga singning kong ba utei unong pang umdei ubangat ya utei ukunyang jingpang endai ka dei na ka daw ba syam jing e ban ring ba penhiaman siam uba hek ula ong ba dei ban penshitom ya kino ki brieu ki bala pensapriang ya kene khubor bom dei syapang uni unong pang lemba ka WhatsApp ya utei unong pang lahap ban bu ha ka jaka ka bakerpang namar udangwan na Delhi. Nakatanat ka kwat kia, ikuha ban pentip sipi, ba unong pang masya sumara negrims, uyo ka jing pang shit, jerho, bat ki doktor kila ai, ya ka jing sumari u. Bat kila leru ita tes ki badan kang, unong pang ru ulakang yo por sipu. Di, nakentui pi ki pat ba, ba pimli ban ting nes ir, ne ban sngap iki kubor ham saya, ki ba mi ki social media, kuma ki WhatsApp, Facebook, bat ki we. Ka jingle niam huli ka pen i ka jingjob ya giksuot bat ru ka jingwan ka perem. U Presiden kari Ramnath Kovind ringkat u Vice President u M Venkaiah Naidu bat umin curang ba do kari Narendra Modi kala ai Kublai ki pat ba ha ka negasngi ka bakerpang. Ringkat kari hi barok kawai ka Meghalaya ru kala rakhe ka holi. Kane ka jingle niam ka pen i ka jingwan ka perem hadian balakot ka ayom telang ha ka bala rakhe ha ki babon ki benta negasngi. Ki shenrang ba ki kenthai kala mi surok bat ya tak rong ialah kidur kemat layo iru bagi kena samla kele benta ha ka jingle niam huli ha ka yeng kesam da ka beshat ya kemen irwai bat kiwe program na ka daw ka jing tieng ya ka jingpang coronavirus kene ka jingle niam huli kelahir kendiat mentau senem.
Kibo penyak distrik ke Lapanjun Suri ke curfew ha ki jaka ki bahap apok ke Sora Police Station aduk ke Port Nriu beje men step aduk Shipau beje men miet aduk mentag sengi. Ha icamati ya ke jing penjari curfew Lapanjun Sur aduk pra beje men step aduk ar beje jan miet mentag sengi tat aduk banapen pendapat dakum wei. Barok ki jaka ki bahap apok ke Shela Police Station telap Police Outpost bat Bholaganj Police Checkpost ya ke curfew Lapanjun Sur aduk ke Port pra beje men step haduk sau beje janmit mentag sengi tat haduk bandapan pendapat dakum wei. Kajing ong jong ke World Health Organization ba kajing ma jong kajing pensepriang kajing pang coronavirus kum ke kelam ha ke pertai barok ke wei kala long shisha kajing shisha hadien ba uniu kunyang jingpang besyarkai ula sapriang syaduk kumba shispa teli kiri. U Director General u Tedros Adhanom Ghebreyesus ula ong ba menta haba kene kajing pang coronavirus kala 1 haki babun teli kiri kajing ma jong kajing ebet kala urlong shisha. U Ghebreyesus ula ong syuk ba kan sekala long kajing pang yebet ke baningkong ake history ke ban la ban khang la da karai jong ke sorkar kinong sem kam la jong bat ki brieu hi ki ban la pat ban penkala ya kajing long jongka. Kani kajing pang kala sedang na Wuhan ke badon ha China au benai no pra mencem senam bagla sapriang syashispa santeli kiri ha keleng ke pertai. Ha ka ba kala shim ya lai hajar praspa kha nyongut ki jing em bat kata e ka koi ka khia jong ki shilak shipau hajar bat apa kundai ngut ki brieu. Kanong pat la hadu Henriu Sin ya ka nam job aga pertai ka MC Marikom bat ya ka nam world number 1 u Amit Panghal kila long kinong ishim bentan ki laingut ki nong kura ke India ki balaya rungsha ka Olympic da ka jinge khon aga semi-finals jong ka Asian qualifiers ha aman ka badon ha Jordan. Ka Marikom kan yo banye khon ya ka la du jong ka Olympic youth champion berim ka badon lai punyo sedam kerta ka Yuan Chang aga semi-finals. Kama shua jong ka negasngi ula du aga pertai u balayo ya ka tak marupau Amit Panghal ula penrem no ya ka kalo palam ha Philippines la saw la kawai. Ban yo bat ya ka 6 kota na ka benta ka India ha ka lumpung Tokyo Olympics ar hajar arpo na ka bayo rung ha ka jingele kai semi-finals. Unsa yo ban yakun persya ya u Yangwan na China u bayo Korea ka tak maranong ha ka Rio Olympics bat ru ha ka Asian Championships a hajar kat kandai. Ini kami pat mentai ke jonglong jiman yo sumeneng. Kajing syet jeng ka sumeneng ha shalong ka long ka pra point saw degree Celsius ha ka pomen step bat saw point uwe degree Celsius ha ka po janmiet. Kajing skam ga hau ka long nyupuwe ni kispa ha ka po men step bat prapo ni kispa ha ka po janmiet. Ka sumeneng kan do mlo o a shalong bat ki jaka bemajan. Ala shuaban poi shi ka bekut ini kami biang sa isin ni kini kimat bekongsan. Mino nong lam keseng Kongres u Jyoti Raditya Scindia ban kelep no ke Sorkar balalang kemat do Kamal Nath. Penpoi ke sipai sunya san puprangut ki reuniam kari India na ke jaka bakhe ke coronavirus ha Iran. Nong pang ubasya sumar negrims umdai ublayo e kejingpang coronavirus maham ki bor badai kimi e ki brieu bakin kyar na ka bapen sapriang e ki khubor lamler. Bat arakhe ya ka holi ha ka jala bat ha keleng jong kri India. Te parlok kat tungi la poi se bekut jong ka thuk khubor jingi mentaka janmiet hadu bang ni syam flasai kesni ha ka juk ka por ku blei pi baro.